Don ba. Ha kane ka por ngi don bad ne yu. Ihun. Tip ïa sngewnem, ïa sngewnem. Ine dei i kyrteng film name tu? Amanda. Amanda. Boleh. Oh, bentar. Upload lah. Sngewtynnat ha kane ka por ïoh ban ïa leh live stream bad kine ki paralok. Bad ini actress lei khamtam. Sngewtynnat ni actress. Phi kyrteng kumno? Phi kyrteng. Kylli lade jingshalak. Nga dei i Pynhun Rynjah, te kumba phi ju tip ma. Mat don ni. Rynjah, te bad YouTube channel Pynhun Rynjah Vlog. Te bad sa leit ruh ha Insta jong nga ma. Ha Insta jong nga dei Pynhun Rynjah hi. FB ruh Pynhun Rynjah, te sa ïa follow ma. Follow beit thar thar, te lada phi follow ngan follow back ïa phi. Okay. Sa follow ruh ïa jong Bah J ma. Subscribe ruh ka channel jong Bah J. Thar thar beit. Comment beit thar thar beit, da mynta tu Sonam lei te ba i ïam Bah J lei nga te la ïam lang. Te nga la ïam lang te ngan peit ngan sa ini i plan la jong. Bia bang Vimal te ma ngi Dkhar. Kumno phi long mynshuwa? La ju leit audition, la ju leit ïaid ram modeling ei ei. Te kham lehraiñ beit hi khyndiat. Ki rynsan social media. Te wat la katta ruh nga la shu pynbor ïa i ban ïa leh live lang. Te ha kane ka por hi nga don. Ngan pyni phi. Ngi don hangne hapoh Mawkhar. Namar mynta sngi ka ïa ka audition jong ka film jong iwei. Te dang slap ruh, dang slap ruh la ji. Modi ji, sa ïa pyrkhat. Ma, pynheh di. Ma, pynheh di duna ka. Jong nga bad na bynta jong i ruh, te sa ïa leh katba la. Jong nga bad na bynta jong i ruh, te sa ïa leh katba la, nga jingïarap jingkyrshan ma. Kumno channel phi, kumno ka channel phi? Nga ngam don channel, nga don Instagram bad Facebook. It's Amanda Potti bad Lawrence Potti. Ni don channel. Ini makeup artist. U ïa uta. Ini lei kham comedy bha. Kham comedy ne actress jong i. Channel jong nga. Channel jong nga dei Pynhun Rynjah Vlog. Pynhun Rynjah Vlog. Ani nga dang dep kylli mynta ne i Pynhun. Ani phi la leit sha tu ma sing ap. Ani ma sing. Ba shini ya. Hin peit ïa ka. Kum ka channel. Thiang ruh thiang kum ka ngap hi briew ruh. Ka ktien ka thylliej ka khana. Actor handsome jong ngi na Puri Khasi. Don i Mary, Mary me, Mary you. Jingjia network bro bro la. Hello, sorry paralok. Ka duna bha network. Map mo paralok. Duna network palat, wa sngew ira. To. Oi, Gunda bhai. Gunda bhai. Gunda bhai, body dikhao na abhi, net aaya hai. Duno, duno dikhao na ek saath. Ek saath ha. Khul, oi, dikhao na khul ke. Oh. Khul ke dikhao. Oi, ek saath ba ni gang jong ngi. Udah gang boss. Wow, wow. Oh, hek sa wa hi. Oh. Peit. Oh, khatra bha te.